Haba kapor ba kecing elek persya kaya kendo bat kecing skap jar hakmat kahok kejat benriu kala syai da kecing keli ki bidang nek aduk menta kani kadai kecing atuk khana syapang ubak Cherishterfield Thangkhiew briu balatai ya kecing im dongu ha kecing it bat kecing kit kle yala kipet ba yala kari bat kecing yakun ban yo ya kohong nadu ba usdang kecing im hamaulai kenton masar adu ba olalong memang yalam jong kehenyau Trap National Liberation Council ke HNLC kalenti yak jong Cherishterfield kadai kalenti ke jenjar kejing seuspa bat kejing yang persya handrai kejing kenmau yu kamdai tang kejing elek persya kadai kejing tu kana syapang ubriu ubalanot dan persya ya kejing bu jing bat kejing senca don bor ke sarkar handrai kejing im jong kakut no kejing jar besngausi bat ke bapen kelumar jengmen kejing penyab ya udah ki pulit haki kendon ki bomdan kanang rim kadang sak hadu mentah bat kala pensa 6 ya kejing syak shitom kapelong ya kejing yaki pajba bat kapenmi SHIBUN kejing keli halor kabor jong ke sarkar ki hok long bayuman brio bat kalawai jong kejat benrio uhen nyau terap henyau skum shua pengin sedang ya kani ke video lada pidang wan temai sengau baban subscribe ya kani ke channel like bat share ya ke video bat sa komen ya ke video berpikwa abangan permi alingin sedang ya ke video ya iba Cherishterfield laka hak atolai trik rumpang kat kendai sepan repunyau hak senang maulai kenton masar kejaka ba internet jong kesor shilong senang jong ukam dai tang kejaka sa andrai kadai ka senang basyarkai hak jeng reus pa jong korukom ka culture bat kejeng sengau kuloi ukpa jongu Stevenson karkongor ulong batare shitom nak benta kejeng bah jong ke ying kasam kat ba ka kemi jongu ka bipman Thangkhiew kadai ka kentai ke bapelut ya kapor jongka ban senang ban krau bat ban penbit penbiang hayeng hasam hakayeng kia dan langut shipara ugranary Cherishterfield Thangkhiew bat ka Grace Mercia Thangkhiew ke balaklat no kejeng do ya kapara kentai jongu kala ketak ba ya u bat ya ke ying jongu handrai kejing e ya pereng para jung bat kejing ha KHUBLEI kapenla ya kejing songship jingmun kejing puli jong ba Cherishterfield ka sedang hamaulai Christian School hamot siar nadu ke kelas arit hadu ke kelas 3 ha katai ka school ulanang bantip ya kejing long kejing keloj jong ki imlang salang bat kerukom it jet benrio hadin kata ululait ban peteng ya kejing puli haseng kasih school ajayau ha katai ka school uba Cherishterfield ula pendep ya ka matrix kebelong kejing job bakrau ha kejing im jungu ha kejing persang bandat syakmat ha kejing pule ulalait ha Shillong Commerce College ha ke ba ulalait ya ke Pre University ha ke commerce bat hadin ula pendep ya ke Bicom nakatai ke college ha kejing pule college jungu uba Cherish ulalong baklan ha kejing yo jengmun uba start ban kentiu ya kejing syampang bat ya kejing side bat ki parlok jungu uba Cherish naduk bedang red ulong banget shisha ya KHUBLEI ula shimnya kejing Kristan kum kunang rim ban penlongnya kejing bot Jingtip was ngurus kem bat kebesyai kejing tip lem ula shim bentah kejing seng habalang jing treimon sengobha bat jing side kejing tip lem hasnong uba Cherishterfield ulong briu ba it ya kari bat kejat penriu ubakan mau ban penek ya kejing riu spa ke culture jong kejat penriu ha kejing im samla jung ula pau kum ubriu badan cingkit kle uba tare shitom bat ubadan kejing long bakhud abau ledap khatnyau senam karata uba Cherish ulalong dukat bakrau jong ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People lani ke FKJGP ke kunhun bapau nam ha kejing yakun banyada ya ke hok ke culture bat kejing dan kam jong ki trairi ha ke jela jogi haki senam kat kendai sepak prapau kami Meghalaya kalalong kecela ke basam jenjar ba kijing tenat apa yang ki trairi khasi bat ki karne pali ki bawansa ki laki ustad ki trairi ki sngau ba kejing bon jong ki karne pali kan ban ra ya kejing ma ya kejing long trai jong ki ha ke culture ke jakasa bat kerukom im jong ki ha usnem kat kendai sepak prapnyau kejing ya kanat kala poi sya kejing ya ki bakrau ha ke jaka beper jong ke jela ha ke baki kenhon trairi ki penyang ha kejing yada ya ke jaka jong ki bat ban bekrat no ya ki karne pali ha ke tai ke por uba Cherish kum usamla kasi ula kendo ya kejing start kejing ade jong bat ke FKJGP kala penya kendo yu bat ki manyalam jong ki kunhon underground
ki badawa ya ka hop ki khasi bat garo. Hakatay kapor uba Cherishterfield ula shimnya karay kabakong santam haka Jingim jungu. Banyasno bat ka khasi achik Liberation Council lani ka KALC. Kakonhun ka badawa ya ka hop jong kitayri lengba ka Jingikun da ki bor sulay. Haus nem ka kandai spa kandai puway uba Cherish ula long dekat bapura jong ka KALC. Hakatay kapor kakonhun kala penjaj ya ki kam jong ka nakadingling kam. Kajaka bahe aklau jong kajalla. Uba Cherish hak basadang ula taray hak jing taray bakham duna. Da ka basim benta kum unang syat jing bam jong kakonhun. Usim kia ban pin kare e jing bam. Ba kakonhun kam day ban telet bor ban yai chakmat. Hak jing yaki jong ki. Ka Jingim hak kam ka long ka bae SHIBUN. Ka klau ka badum ka ay jing yada na ki bor sarkar. Henry ka wanra aru ya ki jing hak imlang salang bat ka jing bam don jing yaram. Uba Cherishterfield lengba ka jingkit kle bat ka jinget baskham. Uya chakmat wat hapeng ki jing bajur. Bat haus nam ka kandai spa kandai puway. Katanat pulit kensan kalawan ban kendra ya ka ding lengkam. Uba Cherish ulalaj pet na ka jing yokem. Henry ki perlok jungu. Ki babon ki la syakem. Bat ya ka kam la syak pen pra. Tani ka jing do jing kermen kala pelong ya uba Cherish. Ban ya kendo ya ka jing ke bakrau. Ha ka persang jungu benang yang biang. Ban pen skam yang jing trai ka konhun. Ha usnam ka kandai spa kandai puar. Adin bakinong yalam kele kun swet ya ka konhun KALC. Uba Cherishterfield ula shempina kubuno yalam bathamay jong ka konhun. Ulawan ra ya ka jing kala bakrau ha ka jing trai kam jong ka konhun. Da ka bapen kala ya ka kerteng. Siya ka henyaw trap achik Liberation Tigers lani ka HALT. Bat hadin siya ka henyaw trap achik Liberation Council lani ka HALC. Bat hadin kata lakan taj no ya ki garo. Bat lapen skam sundan kum kata ka konhun king atir. Banya da jat penriyo. Ka henyaw trap National Liberation Council lani ka HNLC. Ka HNLC hapo ka chingilam jong uba Cherishterfield. Talanang paunam kum ka konhun boklain tam haka jalla. Uba Cherish ula syakem nengkong haus nampat kandai spa kandai pusan. Na ka jing sa jong hamaulay nok pedeng. Sao punay ula don hapo patok. Henry ukun taj mardor ya ki jing terwa jong ko sarkar. Haba udang don hapo patok. Lapoy haying arteli ki appointment letter. Na kepenta ke kam LDA ha sekretarian. Ke kam ke baulay akun. Ya ke exam kam ha kapuar bampat syatwet ha ki pulit. Ki bahaying da ke jing temen. Ilalaj pen IAU. Penban ula ong iki bantar bat berat no ya ka si sendan. Hakaway kasengi shwa bakin rayu si yang bisar. Ki bahaying asam ilok ki jor bat ki pedba. Kila ya yampang nun marsin yo i ya ka dorjong hapo kali pulit. Penban ula pai syaki bat ula ong ya kini ki kentin. Wat ya yam nak benta jonga. Yam nak benta kari bat ka jat penriyo. Ki pulit kim sem lanut syo ban penhiar na kakali ya namar ba upat ba ulu syuban perbet sya uba Cherish. Kila haban yalam no sywa sa sadar police station bat kila pembet biang si yang bisa hakaway pat kasengi. Palat arpaus nem uba Cherish lula yalamnya ka HNLC da ka jing sirhem bat ka jing start ha ka jing penyan. Ha ka ni kapor ka konhun karakala na ka jing yaki da ki bor suloy. Ula tare sitam ban pen klannya ka konhun da ka batongnya ki samla senrang. Na ki benta baper jom ke jalla. Kini kili yo jing hikai ke bajur. Ha ka jing yelek da ki bor suloy. Bat ke jing yo jing pensyai. Alor ki mat trekam. Ban pen kre yaki. Na ki benta ki kam. Bakimi identi ke konhun. Ka HNLC kalaseng ya ki kam. Harilom kasi bat jantia. Kumjuk ha ki jalla bemarjan. Bat hadu sa Bangladesh. Kini ki jakasa. Kini longkum ki benta trekam. Bat ki yarap ya ke konhun. Ban laid na ki bor any. Uba Cherishterfield usno tubha. Ya ka jing damkam. Ban penpau ya jing tumu jang ka konhun ha ki pedba. Ula penyat ya ka jing yalap lengba ki kot. Ki ba penmi nak benta ka konhun. Ki jing yadai lengba ki senong. Bat wat ha ki jing ilang pedba. Ka HNLC kala persang ban yo jing kersan na ki pedba. Da ka ba penpau ya ki mat kum ki hok caka. Ka jing yada ya ka kolsor. Bat ka jing pen ki imbiang ha ka yo ka kot jong ki jet penrio. Ha ka jing yalam jong uba Cherish ka HNLC kala persang ban ya so. Bat ki konhun ki bayale ha ki benta ka dong mingi. Kumju bat ki konhun ki beran jing yap tali bat ka mat rekam jong ki. Tani ka jing yadai kalawan ra ki jing yarap ha ka jing penyaj. Ka jing yarap ha ka pisa. Bat ka jing yo jing mentoy na ki tiar suloy.
Wat apeleng ke jingek ulala ban penjat bet ya ke HNLC dak balaj na ke jing persyang jong ke sarkar ban penpra ya ke kunhon ha ke bakut jong usnam arjar shipau ke jing ya pher ha ke liang ke social political hame ghalia kala kala ke sarkar kala sedang banyak keren sok bat ki kunhon ya le persya beper bat ke jing ya kersan pet ba kala kala sya ke jing ya sok bat jing ya penbet jingek lemba ke jing ya keren aba uba charis ulas ngotho ba kapor banya khunda ki sulai kalajan kut uba cheris ura shimnya karai ka be ban IT no yala de badha khat phra trik urisau arjar khat phra hadin ba ulai alam ya ka HNLC la palat arphon rusnem uba Cherishterfield Thangkhiew ula pendam buat na akhmat ki bor sarkar kani kecing IT jung kolong kecing dia kemudian jimut ke bakra ke bepeni ya kecing ya syaprang na kecing ya kun sya kecing ya so bad jing suk akatan kani kecing penkut ya kecing im jong kecing yale ka bau lai jing start ban jing yale da ki post nem ka dei ka rai ka be andrai uba cheris unget ba kecing kala jing mut ka basisya kan bantang lung ba kecing ya keren ka roi ka par bat kecing ya trailang hadin bau lai tino haus nem arjar khat pra uba cheris ula IT ya kecing im jong u bat penjat ya kecing sung bat ka roi ka par ha ka jela ula pau ku mubriu bali ino ya kecing pitar bat kecing yale barbor ban trainek benta kalawai ke babha na ke benta ki petba handrai wat apidang kecing trai shitom jung ban penyesok bat ki imlang salang uba Cherishterfield udang syapet khmi ha ki bor ain namar kecing yade jung menshwa bat ke henya trap National Liberation Council ke HNLC ha usna marachar arpuai ke khlam COVID-19 kalawan ra ya kecing e bakrempat jupau ha ka jilla kumju ha ka pasai hi borok kawai uba Cherishterfield kumbala penbaik na ka sarkar ula syong khop haying ban bot ya ki kendon jong ko lockdown ula pengut ya kapor bat ke ying ka sem jung bat ula ya yarap ya ki kam snong bo ula ban trai ka thong jung ka dang yai ne ban yarap ya ki pet ba snong khnang bakin la ban lai na ki chinge ha ka yok ko kot bat ki imlang salang ki bala wan ra ta ka ni ka klam handrai wat adin ba ula imsung ki jing keno bat ki jing tho tenge idang yai yang persya yu katu kat ni nak kibor ain ber political kidang yai ngotho ba uba cheris udang don jing dai bat ke HNLC bat ula bandon benta ha ke jing yalam ya ki kam ki basniu ki baklempa perthai wat la kini ki jing kena kimla ban pen sisha handrai ki long kum kidau bol pen long ya ki bor ain ban yai pet twi yu ban kapor ha ka khat lai trik unai lar arjar arpuai kamit ka badum bat bajur baha uslap ka jing im jong uba Cherishterfield Thangkhiew kalau kut na ha ka rukam ke basngau sangsat bat ha ka por ke baklam poi perkhan ha ka por kumba arsan punyo baje menmit kensan lem jing pentip lawan ban ker kut sertap da ki pulit harengkat ki tiar siat ya ka yengsa uba Cheris ha maulai kenton masar kila kencat jubor ke jengkhang ba kumba kile jule ha ba kilet ban khandra ya ki kai klau lem dan syu ke jing epip lem da ka bor kila yele ban penpat ya ke jengkhang uba Cherishterfield bat ki bahayeng jung kidang thia kata kapor bat marsin ba ki pulit ki yok bandrung syapo kapetai kensan ka thang suloi bat ukuli ulak sam lang ba ya kamet uba Cheris hakmat ki khon jung rasa aset yam da ki pulit babu akiat hapo bajing patha jong kani ka sarkar MDA hadin bale dap siat kila sedang ban kenjat ban syokru ya ki khon jung uba Cheris kata kapor udang ring mensim handrai isu e u hangta hadin kat tu kat ni kenta andal kham syai ka beneng kilekit ya ki khon jong usha thanan athanat kine kumba arlai kenta bat hadin lawan poi ki pulit na klirian bat kikit ya ki khon jong usha klirian kisange hasiteng lenti kumba shikenta bat hadin ba ki pulit kilayo ya ka phone call bat kitip ba ki dei ki khon jong killet phai biang shislong ki pulit ki tharai ba ki dei ki security guard jong uba Cheris ki jingkli hakni kilong ba balai ki pulit ki kem batkit ya ki klam penti kena ya ka kerteng jongki ke ai ke jing themu jong ki pulit bakit ya ki shaklerian ki pulit kila ong ba ki liya jingtip ba uba Cherishterfield udan jing dai bat ke jing tharbom halait mukra ha ka shipau trik unailar bat arngut ki breu ki mensau na kane handrai amdan bayam ki pulit ki ong ba ke jing kem yu kolong kebadan kam ban lait ya ki jing mensau shushu ki pulit kila kena ba uba Cherishterfield kula batari bat ulara sya ki pulit kum ka jeng persya handrai ke yeng jong bat kinang kersan snong kila kan tai tenge ya kani ke jeng kena namar kamra batia uba Cheris
kadai syajarong bat ka kamrasyat kadon syarum. Ki konjong uru ki ong baki klem yo i setia ya kano katari hamadan lani hajan iba Cheris. Sakawai pat kadau bakumno unla ban bat ya katari haba kakti jong usilyang kadoko. Bat ke jingwan jong pilit haka por kum kata kamdai keberan nongrim. Lada ki kwa ban kem kila ban wan haba syai. Balai bagi haban wan kum hakani kapor. Ki jing jia ba ki jinglong ki bayat lang ba jong jing siat bat ke Jingkhlad no jong uba Cheris. Kilwan ra ke jing sengo artatin haka ying jong u. Bat haka jing idai bat ke shnong borok wai. Ke jing stang jong ke jing khandra kata kamit bat haka rukam pasirkai bat baklan. Kapan mi SHIBUN ki jing kali halor ke jing thu ba shisha jong ki pulit. Ki breu ki ngai ba ke jing penyap ya iba che kamdai ke self defense na ki pulit karkumba ki ong. Hendrai kadai ke jing thu jong ki hi ban yolat ban penyap ya uba Cheris. Bat ban ai ya ki daw kum kini ki bom don nong rim satya. Aki khandet kanta hadin ke Jingkhlad jong uba Cheris. Ki spangot ki breu kila yalang sabar ying jong u hamaulai. Ban dawa ya ke jing syai na ki bor badai pet. Ke konhon ke bakan tuk ya ki khot ke ying. Ki pat nang shong shnang. Ki nang yalam shnang bat ki samla. Ki lapan pau ya ke jing bitar. Bat jing bom sungai. Alor ke jing terekam jong ki pulit. Ke jing long jing man kala nang kiu. Bat ke jing perta jing bitar ki lami. Namar ke jing sengau kendit. Ki nang yalam shnang. Ki bakan tuk ya ki khot ke konhon jong ki seng balam. Bat ki seng samla pule. Ki lapan rem jor ya ke jing siat jong ki pulin. Kaba kila ong kum ke jing penyap bari. Lani ke extrajudicial killing. Haka por janmit jong ke khatlai trik unailar. Ki jing yaki kila por na maulai sya ki benta beper jong ke shalong. Ki bukan tuk ya ke jayau. Lait mukhra ke polis bazar. Sya jowai bat haka leng ke jela. Kila mi sya kamat bat pen yaki. Bat bandawa ya ke jing tokit ke basai halor ke ni ke jing jia. Ki petrol bom kila lek hat haying shimet jong menteri rang ba ke jela. Ukon rat sangma. Hendrai amdan manu bomensau namar ba ke ying kam dan breu. Ukon rat ulasa haying trekam jong ke sorkar. Latang ni ki kali pulit bat ki jing kawang mau kila jor haslong. SHIBUN ki jing jaru kila bi na ki benta beper jong ke sor. Ke sorkar kalpen bena man pendono ya ki mobile internet service haslong nak benta ke sabu pra kenta. Bat ke curfew kan ne ka sor shilong kado san baje men step hakas ngi paar. Aka waipat ke jing kala bakrau menteri ke jela. Ulak men remboi ula thoshiti bat ula resign ula kena ba ke jing penyap ya uba Cheris. Kadai ke balalek dah ki pulit. Ula dawaru badai ban pendap ya ke jing tokit. Alor kani dah ke jing bishar. Haba ke jing yaki kila nang kiu. Ke sorkar jela ke bayalam da ukon rat sangma. Ke sorkar MDA. Kala karpat yaki pajba pan syongsuk. Bat kala kular ban lek jing tokit. Alor kani ke jing jia. Hendrai kani ke jing kular jongki. Kam syam lalak ban pen sange ya ke jing bitar. Ke bejor haki pajba. Haka khat sau turik unailar arizal arp. Namar ke jing skau tu. Ba ke jing perta pajba. Kalak ban kelalong ke basyakai. Ke East Khasi Hill District Administration. Kala penjari curfew haki benta jong ke Shelong ku Makamaulai ke Jayau Lag Mukhra ke PB Barik Point bat cekeleng ke Jaka ke Shelong ke curfew kala penyat ngadu nri baje jadmit adu nri baje men step ban khanglat ya ke jing ilang pajba bat ke jing ban ra jing mensau lapha ya ki bor pahara ki bekentup ya ke Meghalaya Police bat ke Central Reserve Police Force ke CRPF man penek ya ke jing sung bat ban khanglat na kino jing thut bakam krau jing yap uba Cheris haka khatlai tarik kamdai tang ke jing do shimet jong ke ying kasam Hendrai kala kelalong ke jing yalang paiba ke bapenya sno ya ki spangut kinong song sunong na maulai bat na ki benta memarjan kinong yalam snong ki dekot jong ki kunhun snong bat kinong trailang barim jong uba Cheris kila pengpau ya ke jing net bat jing slosi alor ke jing do jong ke jing im jong u ha ka khat santrik naila arzar arpuwai latep dan buram ya uba Cheris halob jing pep kabalang KHUBLEI halau mali. Kipet ba ki baladan benta da kispangut ki bayalum ban ai jing duai. Pat jing tho ka jing kan mau yu. Ki dan lang hanta. Ki jing dan benta jong ki kunun samlaru kapan i ya ka jing ya teli jong ke jat bendrio. Ha ki jing dawa ban yo ya ka hok nak benta uba Cheris. Ki jing klat no jong kalawan ra ya ka jing tai politics ke bajor. Ha ka ba uba Arden basayamat UMLA jong kenang krem constituency. Ula keren syai halor kini kamban. Haying dor bar sawan ke jela. Uba Arden ula penramnya ke jing lek ki pulit. Dah ke baong ba katai ke jing jia. Kadai ke bala temu lupa. Bat om ke jing kedau hok ke jing terekam jangki. Ula bo jing keli halor ke jing pendan kam da ki tiar penyap. Percak ya uba Cheris.
ubala ong ba shamladan kati da kino kitiar penyap bat ula konoru ya ka por ba ki pulit kila lait tuan da ka penyasno ya ka jingja bat jintai bom alam mukra uba ardan ula dawa ya ka jing tokit lailun halor ka jingkhlad no jong ba Cheris ka jing siu ba luksan bat ka jing rap ya ka jing kasem jong ba Cherishterfield ka jing pen sengek kam ya ki officer ki badan bentah ha ka jingja kat ba dan penlong ya ka jing tokit ka jing pen kala ya ki rukom trekam ki pulit ban laik nakum kini jingja ha kalawai ki jing kran jong ha ka darbar thawan kalayok ka jing tiblem na ki MLA ha ka ba ki wei ki penya irangkat bat ki jing dawa jong kat ba ki wei pat ki ong badai banya teli bat up ya ke jing yai ke jing tokit pementa ke jing khlad no jong bat jing jia bala long ha ke por men shwa kila penmi ya ke jing sngau sunai alor ke jing sim benta ke ni ke jing don kiti jong ki bor sarkar ki bala yalam sya ke jing khlad jong batla amdan jing thok jing tiar bala pen shisha ke bala ban kentup bet ya ke sarkar andrai bon ki bapet bat ki pet ba kila pen i sya ki benta ki bala ban penyasno ya ke jing dan benta jong ki bor sarkar ha ke jing jia ki balai alam sya ke jing jia pas ngausi jong andrai wat adin kini ki jing kerno ki pet ba jong pecela ki dang yai peteng ban kersan ya kinang ilam politics bat ki seng san partai ki badan ha ka bor ke ba penlong ya ka san partai ha ka jela ban long ba ya tum kho jing mun ke jing khlad ngausi jong ba Cheris kala e shadin ya ke jing peli ke bampat yo jupa hato ke jing putarai kam da ki pulit kadai ke bala long hong ne kalong ke jing penan kam bakala ya ke bor hato ke jing long men shwa jong ba Cheris kum unang yalam ke HNLC la pendan kam bakala persya yu wat hadin bol ai tina bad la imbed imsung ke bakong sane ke ai ke jing thmu shisha jong ke jing let khandra bad hato don ke jing penbor na ki liang san partai ne na ki tanat sarkar ki bakta ya ke ni kam na ke benta ki pet ba jong kamaulai bat ka chat men riu hi brok wai ke jing khlad jong ba Cheris kalong kadat ba persya ya ke jing ya syakhamat jong ke jing ya khun na benta ka hok bat ka burom jong ki breu ha ka jella ke jing tap bas ngaulam ke jing ya ki bat ke jing ya karen ha ka legislative assembly ila pen isha ya ke jing dan kam bandan ke jing kle bat jing pen kala ha ka bayadai bat ka rukom trikam jong ki bor sensar bat ki pulit ha ke jing dan benta bat ki pet ba hadu kini kisni ke jing kan mau ya uba Cheris kadang long kum ke jing kan mau ya ke jing dan kam ban yang persya ya ka hok pakala bat ke jing dan kam ya ka rukom sensar ka bu buram ya ke jing long breu bat buram ya ki hok jong wei po wei klam dapet syapang ke jing long bemenshwa jong tang kini hi KHUBLEI SHIBUN